Kuble pi baro tekani ka video ka dai nag banta ya gitu banyale ya kani ka MTET exam kumbangi la I ha ka notification bakan don ka exam MTET exam 2026 te ya ka tarik ni ubnai ngim patip ni ha ban check ha kani ka website jong ka education department batangi phai sadin kani ka MTET exam kam long fix ki penlong ha don ba penlong ha Oktober ni don ru ba penlong ha Desember bar ka jim pentip hang ni ka long ba ya kitu banyale ya kani exam la rapi kwa ya kani ka previous years question paper ne ka jingkli barim kum kani ka MTET 2019 paper 2 don ro paper 1 pila ban kontrak ha kani ka WhatsApp number bangabu hang ni ban yo ya kini ka jingkli bat ki answer ru la dep ai kum ni la dep tik dak ba page ya kini ka jingkli barim ngin yo jing mentoy ngin long aware ngin tip ha kanu kom ka jingkli kawan kanu teli ka jingkli kawan na ka ka badai ka child development pedagogy nang ta na ka maths na ka environment kum ta ter bat ngin tip ru kum kinu chai jingkli bahasa yuan ni ka topik ayu kum ta ter kan yarap yang ni ban penkre ya kan exam bat ban pass pha ya kan ka exam tapi la ban kontak how new WhatsApp number kublai sibun